Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka jingdon ïa ka mynsiem sngewlem ban ïarap ïa kino kino ki briew kiba duna ha ka ïoh ka kot ka long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta kiba ïoh pdiang ïa ka. Kawei ka longïing kaba ha ka shnong Nongrah Nongpdeng Block C kaba la im ha ka jingban ka jingduk namar ka ïing kaba ki shong ki sah ka la long kaba jot rathai bad kaba la buh jingeh ïa ki ha kiba bun ki liang, ka la ïoh pat ïa ka jingïarap na u MLA ka Nongthymmai Constituency, u Bah Charles Pyngrope, uba la pynshna ïa ki da kawei pat ka ïing kaba skhem bad kaban ïada ïa ki na ki bor mariang. Kane ka longïing ka dei jong ka Kong Monica Pyngrope kaba don hynriew ngut ki khun bad ïa ka ïing kaba u MLA u la pynshna ka dei kaba u la pynlut hi na la ka jong ka pla. Ïa kane ka ïing la aiti noh sha katei ka longïing ha ka 14 tarik u Nailar 2026 ha ka jingïadon lang u Bah Charles Pyngrope ha ryngkat u Bah Edwin Pyngrope, u Rangbah Dong, u Bah Dennis Lynrah, Rangbah Shnong Nongrah, nalor kiwei kiwei pat. Na ka liang ka Kong Monica ka la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA uba la ïarap ïa ka ban pynshna ïa katei ka ïing ban ïarap ïa ka ha kiba bun ki liang. Te kane ka dei ka sngi kaba kmen, sngi kaba khraw ïa phi kong ba phin ïoh ïa kane ka ïing kaba thymmai, ka ïing kaba la ïhun shisha, kaba la noh sbun mynsiem ïa u MLA jong ngi, Bah Charles. Te haba nga ïohsngew ïa kata ka invitation ma nga ïoh khot, ma dum phone ïa nga ban wan plie ka ïing. Jingshisha nga bun kam bha, dei kat kane ka kam ba phi leh nga la pyrshang katba lah poi hangne mo. Namar i Bah Charles kumba phi tip, ka ktien i ba ju kren ka kam bad ka pang. Te ngi kum na liang shnong Nongrah ngi pynpaw ka jingsngewkmen shisha ba ngi ïoh ïa u MLA ba kum i Bah Charles i ba kloi ban ïarap. Ym dei tang ïa ka shnong baroh kawei, ki dong baroh kawei, dei ki briew shimet ruh kiba don hi jingduna ha ka ïoh ka kot, kloi ban ïarap. Bad na ka liang ka shnong te ngam don ei sngewbha, ngin shu ai phi tang ka kitbok kyrwiang ba ngin duwai ruh ba phin ïoh ka met ka phad kaba koit ba khiah, khnang ba phin nang lah shuh ban shakri ïa ki paidbah ha kane ka shnong jong ngi bad ïa ka constituency baroh kawei. Ha kane ka 6:30 AM kaba nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa baroh kiba don hangne bad nga pdiang sngewbha nyngkong eh ïa i MLA ba don burom jong ngi, i Bah Charles Pyngrope. Te ha kane ka por nga mut ban ong ba ngi hapoh Nongpdeng, hapoh ka Nongrah, hapoh kawei, kumba long baroh ha kine ki por kiba la dep, kine ki por kiba la leit baroh, ngi ngim don re kine kine ki baroh, ngim ju ïoh kum kine kine baroh. Te hynrei mynta ka sien ngi ïoh ine baroh. Te nyngkong wat sngewlyngngoh, ngan pan map na ka liang jong nga ba nga hap ban kren shuwa ïa ka dong ka jong ba kyndit. To. Hynrei kam dei re ba nga pynsarong, ba nga pynkyreit ïa ine ine, hynrei nyngkong nga sngew ban ai khublei nyngkong ïa i MLA ba don burom jong ngi. Ha kane ka khyllipmat, kane ka taïew ba la dep, ngi la ïoh haduh 10 tylli u street light, u solar. Ka dei kaba ki nongshong dong baroh khoit kiba la ju wan ïa nga la na ka por sha ka por ban wan tynruh sha nga mo. Ba ong ba hangto ngi duna, hangto ngi duna, hangto ka dum, hangto ka dum. Hynrei na ka liang jong nga em, nga ngam don re kein kein ruh. Ngan kren ngan ïathuh hok mynta ba na ka liang jong ka dong, ki nongshong dong ki wan ud wan nam sha nga. Haba ki wan ud wan nam sha nga te nga hap rah sha i MLA jong ngi. Nga la pyrshang ban rah sha ki MDC, nga la pyrshang ban rung shane shatai re tang ba ngam ïoh, nga kum ïa kata baroh khoit ngam pat ïoh. Hynrei nga sngewburom Bad nga sngewnguh ïa i MLA ba don burom jong ngi ha ka khyllipmat iba rit tam, kaba nyngkong tam ka dei ka i MLA jong ngi, ta i kynmaw ïa kata, ka dei ka ha ka por ba nga sei pun khuid dom. Ba na ka liang jong ka block A nangtai ki phah ta ka petition shatai. Mo, ba ki donkam street light, ki donkam ïa ka solar shane shatai baroh namar ba ka dong jong ngi Nongpdiang ha tharai ngi ïa don lang hangne ngi nongmarboh nonglum ïa baroh ta ba long ka dong jong ngi Nongpdiang hangne tharai ka la kham heh na baroh. Ta ki don ki jaka ba shai, ki don jaka ba dum, ri ki ba kham bun ba dei jaka ba dum kan. Hynrei nga ong khublei shibun MLA ba don burom jong ngi. Ïa ka la leh na mynta une u street light ba 10 tylli phi la ai ïa ngi. Mynta ngi la ïoh pynshai ka dong jong ngi. Mynta ka dong jong ngi ka la shai, tang ba long ba ngin da shai ma kane ruh nga tharai dei tang 20%. Te tharai ngi donkam shuh 80 ruh, hynrei ïa kata te ngim pat kwah ïa haduh 80 te pynlong la ïa haduh por. Te khublei shibun rangbah dong, khublei shibun na ka bynta jong kane ka ïing ba phi la pynshna na ka bynta jong ki sha kiba donkam hok shisha. Namar ba kumba long ha ki snem kiba la dep. Ngan ïathuh ïa ka nama. Kito hi ki briew kiba la don lypa ïa ka ïing ka sem la jong. Hangto ki pynshna. Ki la don ïa ka ïing ka sem la jong te. Ki la biang ki la bit. Hynrei ki pynshna pat shuh ïano ïano. Ki pynshna shuh ïano ïano. Ki bym donkam shuh re. Kiba la don lypa kiba treikam sorkar, kiba ïeng baroh. Kiba la biang ka spah, kiba la biang ka phew baroh. Ki pynshna ïa kito ki bym donkam re. Te nga ong nangne shakhmat ba nga tharai na ka liang jong phi sha phin da walk out em. Phin sa lap ïa kata. Namar ba la pyndonkam bakla ïa ki MLA scheme. Ki dei ki ïing baduk ta. Te ngam kwah shuh ba kum kane ka kam ba pyndonkam bakla biang em nangne shakhmat. Ngin ïa treikam ryngkat ryngkat ruh ka dong. Ngin ïa treikam ryngkat ruh ka shnong. Ngin tip ken kano ka ïing ba donkam shisha. Kino ki briew kiba donkam shisha, hynrei kumba long mynta ha kine ki snem la dep. Ka la pyndonkam bakla te ïa kane ka skim. Hynrei ïa mynta te nga ai ka jingkhublei bad nga ai ka jingthap kti na ka liang jong nga. Nga ïa i Bah Charles ma, i la ïarap ïa nga haduh kane, i la pyn-ai ïa nga kane ka ïing ma. Mynshuwa da nga sah ka ïing dieng da ma, mynta ba nga la ïoh pdiang sngewbha nga i kane ka ïing ma. Nga ïoh beit na ka liang jong i hi baroh. Ba ai lyngba ka jingpasiaw jong i Ma Charles ma. Da ka jingïaud ïanam ka shnong, u nongtreikam shnong ïa u dum khamtam. Ba ju u lei ong ba donkam kein ka ïing shisha ka dei ka khunswet. Ym don kmie ym don kpa shuh naduh dang rit naduh dang shi snem ruh pat don. Te nga ri nga sumar ma nga. Te nga ruh ba bun khun ngam don lad kein ban pynshna ïing ïa i ma. Hynrei U Blei ta Kynrad hi uba tip uba ïohi lut kiei kiei baroh. Te lyngba ka jingïarap jong ka shnong, ki nongtreikam shnong khamtam u dum. Bad ka khublei kaba rat ba eh ka leit sha i Ma Charles kein. Ba dei ba i la ong ba kane kam dei na ka skim, hynrei ka dei na ka pisa jong i hi kaba i sngewsynei. Namar ba ka tang ka ïing ban shong ruh kam shu ong noh tang wan ka lyer la khyllem. Hynrei mynta pat ai nguh shi hajar nguh, ngai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba kane ka khun ka la ïoh ïa ka ïing ban lait na u slap na ka lyer. Te wat la da ki ïa bun khun ruh hynrei ka bit ka biang hi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.